Number lai spa lai pupra. Lai spa lai pupra. Wan baru ko hemen ko para. Wan yaro jing isne ba jing ha. Ga jing yi glam jing stang glam jing kut. Jong utrai umam jukut. Ngan yai wai ai kenut ya utrai. Menakam babaunak leklem wai. Nasudaya Maria umudur. Ngiu sen kapete yagidur. Wan baru ko hemen ko para. Wan yaro jing isne ba jing ha. Ga jing yi klem jing stang klem jing kut. Jong utrai umbam jukut. Haka ketenguk pa badukon badaman sem bakot. Amen. Ka jing e jung trai jung yu Jesus Christ bad ga jing e jong blay lembat ga jing selok jong men sem bakot kena rengkat bad pi baro. Haka sam ka ba menta ka sngi ka bangin sarwai ka khot ka wer ngai pi bangin ya ro ya ka kerteng ga jung trai man ka klemat jong ka jing em ka jingi namaru trai udai unong panim namaru trai udai bopen dab bopen biang ya ka jing em ka jingi ya baro ka bangidan ya baro ka bangidan kam ya baro ka bangile de mu bopej bakmi den mat ka daw ni de ban yoro yu trai haman ka klemat te den hakane ka klemat to kan ko hanman ko parangin keli la de hato shisha ngidan em kata ka jingkloi ban yoro yu trai hato shisha ngilan em ban yu i bo trai upaniat yangi utrai upay yukme yangi utrai upandap upan biang yangi bonsen ko hanman ko para ngi klet ngi ngim yu i yakine ki bo trai ule kampala ha ka jing em ka jingi den mat ka daw ha ka ne ka sngi ngin pan map no trai na ka banta kine ki jing duna ka jingi na ka banta ki to ki por ki ba ngi ngim yu i ya ka bor jong trai ka dan rengkat ban ngi to kan ha ka ne klemat ngin pan map no trai na ka banta kine ki pop ki bangila le ta ka jing sngoret ngi pa shot trai ban ngin pan map no u nga pla hau blay badan bor baro pada pi ko hanmen ko para bang lale pop shibun da gijing perkat da gijin da gikam da gijing lek da gijing le pala chung da gijing le pala bakra be chunga namar kata ngakerpa di kamaria bakoj kabaya sa kate sati ya kangel bakirukoj pada pi ko hanmen ko para manduwai nak benta chunga how try ublay chungi ublay badan bor baro nisne yangi madalama pagi pop chungi unyalam yangi sha ka chung embam jukut amen Trai ken rat ko blay isne yangi. Trai ken rat ko blay isne yangi. Trai ken rat ko blay
isneyangi traiken rat goblei isneyangi Kristo mam go Kristo ram go nong penem jong I penem yangi Dongin yaduai Koblei meu ba pelong ya kidanut jong ki rungej bakin yatali tang ha kawai hi kamon to ai baki pai chume kin I yame kaba me hukum bad bakin trang ya kaba me lakular bahapdeng ka kijingkala jong kane kapertei ya kidanut jongi en penne hangta habadan ka jinkmen basisha Dauturai jungi Jesu Christ ukon jume ubimbar basan sha rengkat bat me ha ga jungi long kawai jongmen simbakut ublay junom la junom amen Kachimpli na kashiti pa arjong Paulus pakho chiki Kristan na Thessalonica. Paulus, Silvanus, patu Timotheus, hakabalang jong kinong Thessalonica, katpa hauble kupa jongi patu trai Jesus Christ. Kachinga happy ba kaching suk na oble kupa pa na trai Jesus Christ. Ngide panaingu ya oble klemput na kapanta jong pi kupara banget na ba kadai hok na mar kachinga jong pi kanang roy irat pat kachingya jong pi mar kliang kanang san nang san. Na mar kata ngi hi ngi kren krau shapang jong pi hakibalang jong oble na kapenta kachingya ne pat kachingya jong pi habaro kaching sha le ben jong pi pat kaching jar ki pa pisha. Kane kalong kasabut ya kaching bishar pa hok jong oble pa kumta enduk penong ya pi ki papit na kapenta kahima jong oble. Kaba na kapenta jong ka pisha shtom. To oble jongi untuk penong ya pi ki papit ya kaching khot jong u. Pat pa un pendap ya kaching thumu pa pha baro. Pat ya kakam jong kaching nget ta kapor jong u. Pa kumta ya kakateng jong utrai jongi u Jisu. En pendon burom hapi. Pat ya pi ha u. Kat kum kaching ai jong oble jongi. Pat jong utrai Jisu Christ. Kakateng jong utrai. Nakasam kandai pun riu nomba nyau spa prapsau. Nyau spa prapsau. Wan lam shu trai pi ben riu wan lam shu trai ya kan nambat burong. Wan lam shu trai ki jin knya hayeng utrai wan terbang lakangula kadem jing roi temai turwai utrai pete baru halakasi gerku gerteng bajing penim jongu Wan lam shu trai pi ben riu wan lam shu trai ya kan nambat burom wan lam shu trai ki jingnya hayeng utrai wan tewa lakang ula kadem haki jentil pen menagi kampel utrai unengade ya robating nalor kiblei baro wan lam sutrai pi ben riu wan lam sutrai ya kan nambat burom wan lam sutrai ki jingnya hayeng utrai wan terwa lakang ula kadem naba
bon ban puram play lam shu trai pi ben riu wan lam shu trai ya kanam bat buram wan lam shu trai ki cik trai wan terwa la kangula kadem. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Kilang bro jonga kisah skorek tin jonga ngai tu yaki bat keyboard jonga. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai don rainkat bat pi. Kai jing pulena ka gospel bakhoit kat ko mo Matthews. Ka buram hame ko try. Hakata ka por u Jisu loong. Kordid ye pi ki stad an bad ki Pharisee. Riwarsap namar pikang ya ka hima beneng hakmat ki breu. Naba pi yalade pimtre bandrung. Bad pimsha bandrung ya ki to ki bekwa bandrung. Kordid ye pi ki stad an bad ki Pharisee. Riwarsap namar pisang keleng ka duriau bad karengkeu ban penkela nyam Yahweh. Bad anda ulakela pilong ya ukon kadujok arsha palat ya pi. Kordid ye pi kinong yalam bamalla kibahikai lada ubreu usmai daga temple omdon jingte Henry lada usmai daga ksiar jong ka temple Dev shate ha ga jingsmai jongu. Pi ki anna malla kanu kaba kham krau kaksiar ne ka temple kaba penkentang ya kaksiar. Bat pi hikai lada ubriu usmai daga duan omdon jingte Henry lada usmai daga jinai kaba halor kaduan Dev shate ha ga jingsmai jongu. Pi ki briu bamalla kanu kaba kham krau kajen ai ne kaduan kaba penkentang ya kajen ai kumta ubasmai da kaduan usmai da ka bad da kajen ai halor jongka bad ubasmai da ka temple usmai da ka bad dauta ubashong ubasa haka bad uta ubasmai da ka beneng usmai da ka khet ublei bad uta ubashong halor jongka. Ka gospel utrai ka jingiro ya me ko Chris ka gospel ka bangios ngomentan kapan rem yanga badepi bat kerpange ya kito kiba letendap ya kam ya kito kibalet kiba shu letendap banle rublei lane banle yakano kano kakam. Jisu matakasngi wan dakatakasur kebakhor persya ya ki Pharisee ki Sadusi bat ki stad ain. Hakata kapor klempep ki Pharisee ki dei kinong hikai ki Pharisee ki dei kinong pek nokmi kinong yalam ya ki pait ki jong ublei. Henry hakane kasngi ko hanmen ko para uturai ukran persya yang badepi iwe paiwe. Ladang im ka jengim ka babha utrai unom penram. Lada mangama pi ngim ka jengim kum kena ki Pharisee u penram yang ida ka bor ka jengu. Kumangios ngau ka gospel mementa ka sngi u Jisu u penram ya kata ka jeng arsap ka jengki. Kia lap ya katin ka jeng blai bat ki penkelan yam ya wei Henry hadin ba ula kala niam lena ino ya kan niam ka barem ga jungu ula ngejo blei mentapat ki nagi Pharisee ki Sadusi ki long ki umau jentut na ka benta ka jing im manga ma piru kumbau Jisu ong ngi yat keleng na ka we ka chaka sa ka we ka chaka
Nakaway ke snong sakaway ke snong. Nakaway ke ying sakaway ke ying. Na way bro sa way bro. Ngi kren sepang jong oblay. Ngi alap ya ke jing it ke jong oblay. Henry hadin bangila nilaya lap. Hadin bakila ngej yoblay. Ha ke ceka bangin yalam kamjan susu ya ki soblay. Ngilong mau jentut nakabanta jungki da ke keren da ke khana. Da ke jing im ke bangi im. Da ke jing im ke bangi im hakmat jungki. Da ke nuksa ke bang ngi peni hakmat jungki. Ngilong sisa kita ki mau jentut. Ha ke jing im ke jungki. Ha jaka bakin yo ya kata ke hima beneng. Ki duno ya kata ke jing suk beneng. Namar ba kibut ya ke nuksa. Kibut ya kata ke jing im ke bamangama pi ngi im. Jesus akwe padong penram ya ki Farisi ki Sadusi bat hakana ke step yang abade pi. Kamento ya yu ya pi ba haba pi rung hapo ka yin khoj kentang ka jong blai. Haba pi rung haka tampel ka jong blai. Pi pen i ka jing ru blai jong pi. Pi ruai da ka sur ka bajam. Pi ruai da ka ta ka jing ru blai jong pi. Pi duai ka madu blai da ka ta ka jing lung men sem jong pi. Piruai, piro, piduai, PIT la de hablay, da ka bayam, da ka bajaw mat. Da ka jing rublay ngile, baro jing mane blay jungi, hakpo ka temple, hapo ka yin kuj, hapo ka yin kentang ka jong blay. Henry ka klemat ka bangi mi no, na ka jing kang jong ka temple ne, ka yin ka jong blay, ka jing im jungi pat, kalong kongpong. Baro ka to ka jing duai, ka banga duai, da ka jing rublay. Da kato ka jing snusi ka jing sngo diaw. Baro kato ka jing mane blay junga. Da kata ka jing rublay ka jano ka klimat ka bangami na ka jing khoj jing kentang ka jungu. Den mat ka daw try upan ram jubor yang abare pi. Korde dia pi. Lada pimla apan im ka jung pi. Kumba pi im. Hapo yin mane. Lada pimla apan im kata ka jing im jung pi. Habar ka yin mane. Kabau turayo kuwa yang abade pi ko hanmen ko para hakane kasngi bad habaro kasngi jong jing im jungi ngi dei ban le yakane ka jing im jungi hakapor ka bangidan hakayin khoj kentang ka jungu ka dei ban penpau da ya ka jing im ka jungi ka bangi im habar jong ka yin mene ka banga duai hakmadu blei ka dei ban penpau da ki ktin ki banga kren da ki kam ki bangile haki hanmen ki para ge jungi kito ki bro ki ba ngi yakendo man kasngi ha ka jing em den mata ka daw pek mi yala de ha ka ne kasngi shisha man ka por man ka step man ka janmet ngi shong ha khmaro trai ngi duai khmaro trai da kata ka jing rublei jungi hanrei ngi em na em ya kata ka jing em jong ka jing rublei ka bangidan hapo ying khoj kentang rengkat bat ki hanman ki para ha ka jaka ka bangisa ha ka jaka ka bangi trei ngi kita lada ngi ngimle ya kene ke bau jisu khot yang ngi hakane ke sngi ko hanmen ko para klampe putrai upen rem yang abadi pi hakane ke sngi bad ha ke sngi jong ke jing bishar ke bakhadu ke jongi ka wepat jisu ong ke bamanga ma pingi kloi bha ban le ha ke jing em ban smai bon ki bru bon ngi smai da ka karteng ke jong utrai ngi smai da ka kayin khoj ikanting kayin kentang ka jong utrai den mata ka daw utrai ong yang ai pi habang ismai habang isim ya ka karteng ka jong utrai ngilas penrem yalade habang ismai da kayin khoj kentang ka jong utrai habang ismai da ka duan ka jong utrai ngila penrem yalade ka jing penrem kala don lepa yang abade pi namar ba utrai ubla thau yangi utrai bala thau utrai bala bul aseng ya ka yin khoj yin kentang ga jungu utrai ubadan ha ka to ga jaka utrai ubatrwa ya ga jing trwa halor ga duan ga dupat den mata ka daw dalele ngim dei ban smai le ngim dei ban jer ya ka kerteng yin khoj yin kentang ga jung utrai ha ka jing bom lam ha ka jing lamler ga junga ga jung pi den mata ka daw ha ka ne ka sngi to gain ko hanmen ko para ngin sim khia yala de maroi ban im ya ke e ke ba utrai u hikaya ngi menta ka sngi nongkong na shape ba ngim dei ban long kita ki balam ler kum ki farisi ngim dei ban long kita ki ba syukor kum ki farisi ka jing im jung ki hikmat
utrai habagi dem ko seu dak away pat habaki lej haki henman ki para ki jungki haki pat ki jung blay pat dak away pat bad dalele ngidei ban pat ngidei ban kan mau ila de man kapor bad dalele ngim dei ban smai dak kerteng ke jung utrai di mata kadau hakan klimat token jajar ngi kerpat yo utrai ai bo utrai un ai boringi un krisyaningi ban pendep hok ya kan ke utrai wala khod ingi kerpang bangila ban kajung jungi kawe hayumne pat kata ke bangi hapo ke ing khoj ing kantang ke jung trai ngila ban ha ke jung jungi ke baman la kesngi rengkat pat ke henman ki parah kilok ki jor trong ngin plai la ka jong ka jingej na ngej hau blai pa ban bor baro utrai jungi ujis punaman sem khoj ya bala khana kamaria the soti ubasha la bain apo pintus pilatus la sana pnayu la ya bala tabu la kiu sabneng usong sakaman ublay pa badan bor baro nang tawan pat ban besar ke bem bit ke yap ngangai daw man sim bakoy akabalang kathlek bakoy ha ke jing selok ke koy ha ke jing ma be ki pop ha ke jing mi pat ka do pat ha ke jing embam jukut amen Laispa nyo pusal. Laispa nyo pusal. Ha kapliang lem baduk puyala donut ngawan terwa kajing em jong ngakan long kajong me ujong si jau akakuri trai lem bad me to syangan sa me kawan ngapat kaum yasno lang haka jingknya anginem namar jong me baro sisngi man lakasngi bom de shumangi dema me baim hangi kapliang lem baduk puya donut ngawan terwa kajing em jong ngakan long kajong me ujong Toduai ko para baga jingknya junga ba jongpi kalong ba pedang honak madu blay pa badan bor bara na kebenta ke jingro bat berom berkateng ke jungu ka jing mentoy yang bat balang bekho jungu bara kawe kotrai me bala penyo halade yau pai jong ka jing ting kun da kawe ka jingknya ka bala terwa shisin shijunam tos ngeusan ban ai hangi ya ke jing ai jong ke jing tali bat ke jing sup ha ka balang jume daw kris utrai jungi amen utrai don rengkat bat pi token tu yala ki danot tongin ai utrai ublay jungi da shisha kalong basong hok bat ka badai ka ti jungi bat ka jing pen yangi haman la kapor bat ka jaka banaingu yeme ko kan rat ko pa bukhut ko blay badan bor bat bom jukut namar hamengi ngi khi bat ngi long bat kat ba ngi dang don ha kanai kamet ngi yomat omtang ya kabor jong ka jing sumar sukher jong me man la kasngi henry watman tahiro ngi yomat lapa ya kanong muna jong ka jing bom jukut bat namar da ka ba ngiyo pediang ya kiso nengkong jong omen sem
da uba melapan mi pat yo jisu na kibayap ngi kermen ban yo banta shijinom ha gejumaya paskha bat kumta ngi pertajam ya gejinglan yam bakmen kabar ringkat bat baro ki angel ngi penbena ya gejingero yame Ubakut, utrai ubleki pat, meneng pertei sawada kaburam jome. Hosana, Hosana, torwai ublei shadrong, Hosana ublei julong, en yaro yumawan, haka keteng utrai, meneng pertei sawada kaburam jome. Hosana, Hosana, torwai ublei shadrong, Hosana ublei julong. Dashisha melong bukhoj kotrai kathame jong kajing khoj baro. Namar kata ngikir pat yame to pen khoj pen kentang ya kine kajing terwa jongi. Dag bapa yaman sim jong me kum kam jer halor jongki. Bakin kelalong yangi kam met bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Kris. Hakapor baladino yu badala kamon snubha ula pnyang ya kajing shashutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badalai hala kisenran u ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jongpi. Hagaju korkom enda lalayabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ulai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong jutang batmai badbom jukut ya keba enpenmi na kebenta jongpi bad na kebenta kibabun na kebenta kajingma pikipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajimaya jong kajinge. Kata sin bangi bam yune upu, bangi dina kakuri, ngipen pna kajing yap chong me kotrai, tata dum menwan. Namar kata ngi kebapan menta ya kajing yap bar kajing mi pa jungu ngi terwa hame kotrai yokpu jong kajing em bat yakukuri jong kajing pen em ngi daingu aidam namar melanyo yangi babet ban yang akma jong me bat ban sakri yame da kebas ngauret ngi kerpat yame bangi ki bayo banta akamet bat kasna mukres ngilong kiba lapan yatali kawe dauman sim bakhoj token mau kotrai ya kabalang jong me kabala priang setelah kepertai bato penjana ya ka ha kajing e rengkat ber Francis ukpa bako jungi walbat marwen yu bishop jungi kakan hun ki bishop bat baro ki lingdo token mau lem ruya ki henmen ki para sunrang bat kentei ki baliothia da ka bakermen ya kajing mi pat bat ya baro ki bal kladno ha kajing isne jong me to pediang yaki sha gajung shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi kerpad me baringkat bat kamaria the sati bakhoj kakmi jong belai
ujesa bakut ukurem jongka ki apostol bakut bad baro kerukut ki balapen sing bahaya me pateng lapateng ngilong ke bebet ban yop ban talem ha ke jing em bom jukut bad begini ro bad pandan burom yeme daw kun jong me u Jesu Christ. Dau lembatu bad hau kalong hame bleuk pa badan bor ha ke jing long ko we jong men sem bakut baro ko borom bad ke jing ro junam la junam amen. Kumblah hukum yang ngi daw nong penem bat kumblah hikai ngi da kicin blai ngi nod banong kok pa jungi ba habneng kalong ka bakut kerteng jong me aga kendau kumba habneng tai ngi menta ke jumbang jungi ka ba hala kasni batamab yang ngi kerengkang jungi kumbang ngi rogi map ke belas neu yang ngi badwadi alam yang ngi sha ke jung pensoi handre de pelaj yang ngi na ka bas neu to penlaj yang ngi kerpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing sbon jung me to ai jing suk jing san ha ki sngi jungi knang ba da ke jing rap ke jing snei jung me ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ke jing janjar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya ke jing kerman ba khoj bat ke jing wan pat jong nong penem jungi u Jesu Christ. Kalong hima ka jong me ka bor ber kaburam junam la junam kodrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai epi ka jingsuk junga ngai epi wat pe ya ki pop jungi henre ya ka jinge jong ka balang jong me badha ka jingsbon jong me to aya ka ya ka jingsuk bad ka jinga tali ka we kat kum kamon jong me mame ubi basan char junam la junam amen. Kajing suku terai kanan barabor rainkat bat pi rong ini terwa ya kada kajing suk iwe highway pat kajing suk bat pi Go kun lang brodum lay make it keep miao sene yangi go kun lang brodum lay make it keep dos miao sene yangi go kun lang brodum lay make it keep to I jing suk yangi. hakmi ukun long brod jong oblay hakmi ubakid no yaki pop jong kaparthei suk yangi ki bala shakhat shakane ke jing khawai jong ukun lang brod kokan rat ngam shong hop man ro ngapo ka yeng kan changa rai shong tang na ten kan sim jonga kan sakya hi kamer bat kasnam Chris kan ri bat kan lam ni sha ka jing em bom jukun amen.
Jing in me ai namar jongam bat ngam la kotrai klem da terwa la ka jing im Wadlang adu kerdu adu kasih kadu namar jong me naket kajing isne namar jong Nam nela tesei halo ding pna hingga shito yaram ding pna ban ban Imane yame ngak benca kan kapor kebekut kapor kebekentang kememe ayami melawan ronga ke donut ke jungi ke jisubi lang ba kamer kasnam ke jungi agane kayu keris kebang Yesus bentar jisubi nyerang IT lade hame IT yaki kam ke bangle mata kasih kam tame bangila ban em kajing em balong kawai apa yune apa yung kun dikentang kajume bad hayi masam kajume kembangi nyame silabang penpau ya kajing yaki hanman kipara kamar kajing yaki sisa kade kajing yame en mat kadau nikar padme kamen krishana menapun kelanjingi banle yakane kemon kajume Jesus wan rak majume bepang bestam beduk beduk pada najim jar di sesat kecil suki bamana kasih dan kami ke Yesus dan kami ke Yesus dan kami kabor kecil dan kami cinta kecil dan macam dau ken ke Yesus dan kabor ceme dan kasnam kador kecil dan kamet pakentang kecil dan pakentang ya kini kini panggil Tam bagi amana kecil Jesus pangkat kita panggil Tam pangkat kita panggil Tam dakas nam kador kecome Jesus Dong ini aduai Topendapura hangi kotrai ngi kerpat ya ke kampen kia jong ga jengi snei jong me ba topen janai batori yangi ban long kita ki ba haki ek baro ngin la ban pen snu bahaya me dau kris utrai jongi utrai udon ringkat bat pi ublei badan bor baro un kuruku ya pi kupa badakun badamen sem bakut
Amen. To lấy suk ý bát sức rìu trai đã cái chừng bab ha trong phi. Is ngang mô yào lệ. Lai spak khat khandai. Da jing in bom jukut ngalayai lesbon yapi duyai sahaka jing i jonga lei ulai jaya ka perthei hadum buai tino lukun marwei barong bange chau tekin om yam hen rekin yo jing im ka bom jukut ngalai yapi dajing i bam jukut ngalayai nesbun yapi saka jing i jonga kaburam hakupa berkun mensim bukut malalang bamenko jumtang berabos dalam amen. Enyero yutra Yesus Kristus dalam amen.